Good morning, good afternoon, good evening, depending at what time you're watching this video. Kublai ya peak na be Mentakas sa sisian pat ngin ya discuss laningin ya mirjing mud biang ha kanika subject home science and bat kata kadeka chapter bakat ar kabakran syapang ka karukom shna ya ka yin kasem lane kataka housing. Teha kani ka video ngin kren syapang kita kiki concepts and important points na kabenta banshna lane umno bandon ya kata ka yin kasem kababiang kabaskem but kaba don kam ha ka jing in jongi te na kumba long pide bandon la ujong ukulom la jong ka ujong ulet ukulom bat ka kot hakti jong pi but ndal adep kani ka video nga kwa epi ba pinlet biang pule ka kot jong pi let biang na ba sedang hadu bukut bat nang ta la da don kanu kanu ka jingkli la ne kanu kanu ka benta ka ba pi ping pat sum thu so bha ban wan ra ye ki shapo class bat so bha ban le ye ki homework jong pi ban le ye ki tu ki exercises bat ru kan mau bandal pila dep ya kan ke kelas pila sengap ya kan ke kelas na kwa epi be pin tho san teli ki points dan ni san teli ki ki jing men toy la ni ki jing tip ke ba pila yo na kan ke video hang ne ha po ka description box nang taru ba pin nom bu tang ya ladi nei ba pin nom bu ya kan ke video tang ya ladi ndai ba pin share lu ya ki way let's see don ki bam yo ban aten ni ke kelas ni ki bom pat tip kum ta ter ter kam tam neng kong ba pin subscribe kan ya kan ni ke channel nang ba pin nom du no ya ki kelas ki bala dep ki baro ki bangal adep upload bat ru ya ki bandang wan te subscribe la da pin pat le bat on ru ya notification bell nang ba utu untuk tip shapi la da nga upload kan no kan new video pen tip shapi bakal adon sa ka way pat kan new video te tak namar ba kani kalawan ha du ha kemut jong pi nei te pendon kam hok ya ka wat nom ong ba ngam non por wat nom ong ba ngam la bat kum ta ter ter kalawan ha du kemut jong pi ha ka pin penlut por kai aban shupet reels shupet kai ki jokes ne ki entertainment ki balai pu jaj kitu pet ken tang ba pihak ban bishar benya eladi kanu ka ba ai jing nang toy nga bat kanu ka ba don hakmat kabang adon kam na kabenta kan sing im jonga te pide ban jiet nei pide ban jiet kanu ka bakham kongsan bat ka ba don kam tenga kermen ba pin penon kam hok ya kaneka video da ka ba ma pi pis ngap ha bat kum juru pin pen sung thu ila di pin ngam jiliu shu shu omba kan kut hang ni ndai ba pin pen ngam jiliu shu shu da ka ba ma pi pule ka kot jong pi underline ye ki line ki ba don kam bat kum juru ba pin download ya kan ni video khnang ba ma pi la ban ngap biang jot down the important points shim ye ki points ki ba kham kongsan bat hang ni ngam penjrong than ya ka ngala ngala ho ye ki ni ki points ngala penlengkot ya ki bat kini ki de ki badon kam tu menta min ye pek bek shisendon ke ekene ka housing. Okay, importance of housing. Boong importance kamut ka jingdon kam ya kata ka ying kasem lane ka jingshna ya ka ying kasem. Housing provides shelter, safety, and privacy, fulfilling a basic human needs. Baro mangi kibriyo. Kumjuru kimrat kisim kido, kidon kam ya ka kidon kam ya la ka jong ka ying kasem. Ya ka shelter kamut kata ka ying kasem ka banya dayangi nad uslap na upria na kala air. Bat kumjuru ka ayangi ya ka ya kata ka jing shingan bat kum juru ya ka jing don ladi ha ka ba manga ngala ban long ban man kum ba ngadai ban long ban man ban nang taru bangan yo lur ya ki jing don kam jonga kum ka briu lani kum ubriu. A good house promotes physical, mental, and social well-being. Ti barabor. Ki briu ki judge yang ini, ki briu ki judge langi tang supet ya ka yin. Tang supet ya ka yin ki briu ngilatip ki tu ki briu ki longgom no.
kayeng ka babha kayeng ka bakut kayeng ka itnat kayeng ka babu renti tinggal langsung tu ki breu ki basa hang turu ki long kuno te lada kayeng ka caklia ka pra ka pret ka dap da ka klau ka dap da ka jebo ka dap da ka jing sma utung ka taruh ka keren chapang jong no ka keren chapang jongi tu ladangin yo ita ki pakidulan Henry in sumare ka yeng jongi in snai ka yeng jongi ka babiang kal air ka babiang ro ka light ka ba yo ya ka sngi ka jing shai bat kum ju kham tam ba kan don ka jing kho jing pli knang ba ka ni kam dei tang ban pen itnat rei ka pen sing tenat ro ya ka jing mut jing perkhat jangi ka ai ro ya ka jing shngai na mar bale la da ka khoj ka pli ka yen ka sem jong pi phin lai ro na ka jing men sao phin lai ro na ka jing im kan rum kan ram te in life ha ka jing im jongi ba ro ki long correlated ba ro ki long correlated lada ka yin ka sem jong pi ka kan rum kan ram ka ta ru ya ka jing mut jing perkhat jong pi ba kan long kan rum kan ram te kan ni ka yin ka sem jong i ka batai bat ka hikai bat ka rap ru yang i ba ngin long ki briu ki ba ngin long ki ka jing im jong i kan long ka ba ya ya zanti the house influences family relationships social interactions and the overall quality of life tengala batai phi ka yin ka sem hi ka kren bet chapang kataka jinglong jingman jongi ka jingya dei jongi para brio ka jingya dei jongi ha ka imlang salang bar kum juru kataka quality of life factors to consider in housing teka kita ki dau dan kita ki factor ha ka ba mangingi haban pech wa mangin shnaya ka yem te nang kong ngin haban pech site selection kamot ha ka ba ma pi jet ya ka jaka Papi pijit ya kada jaka but pi pet bahakanya ka jaka kumno bandon proper drainage, clean water, sunlight, fresh air, connectivity. Tapi de bandon ya kanala ka batut baham de kanala ka batlang ni ka namar ka tu ka penlang ya ka jabo bat ka wan ra si bun ya ki kinyam jingpang. Tingi de ban yo ru ya ka ka bakut nang ta ka jing shine na ka sngi fresh air kamot ka air ka bakut but connectivity kamot ka jing kajing kajing ya kenduk lang lane ka connectivity nang kawai ka subu menta syasurok de sya cloud ya sebomdon connectivity seno ro tengin petru ya ka climate kemud ya ka jinglong jong ka sunmenan design and materials should suit the local climates kumbangi tip hangne hapo Meghalaya jangi hangne hasor shillong khamtam kare ke jaka ka ba kham dik tha ne min hindai namar kedang pahu kadien ki breu barabor ki wat ya ka ki kwa da ka yeng ding namar pas ai bat kalong suitable kalong appropriate kalong suitable namanta ka kot ka khia ya ki breu te kata ka climate ru ka haban ya angkat bat ka komishna ya ki yeng ka sem jongi socio economic status affordable housing meeting basic needs te ngimde ban shukwa arha ne shukwa arha ya ka yeng ka babha ka yeng pakadolan dai ngimdon ya ka pisa bangin shna tekat kum ka jingdon ni ka pisa jongi ngide ban shna ya ka yeng ka ba ikot ikia ka ba itnat kham tam ya ngin kan mau bakadon ka proper drainage system bar kumju bangin yo ya ka jing shai jong ka sngi kumju ru ya ka ba khoj bat bangin mintin ya ka house ya ka yeng jongi bakan long ka ba khoj ka ba kli ka berhenti ka ba itnat Then kidon kini ki types of houses. Kemudian kidon pun jat kita ki yang kisam deh. Traditional houses reflect local culture, use local materials. Traditional houses. Kino kita ki traditional houses kabang idon hang ni. Ni sini ki traditional houses yang ni kilong kumno. Kada ki yang plang. Kabak kerda u se lan kerda u se bun sien ka traditional house yung menshwa ni ka kamadan yung ni sbor ka masi ber kundo lani ni siang daki terpat modern houses designed for urban living with advanced materials te kini ki modern kini ki yeng pamentapat ni design daki bun sien ni shina daki cement bat ki narok temporary houses short term uses example tent or hut te kini ki temporary house pat kide ki yeng ki basu shinatang tang khandiak por tangan penon kam shipor te kide kum ki tent ki basu tap da ka terpar ni tap da uplang kum ta terter tangba kide tang man penon kam shipor planning a house te nga ongi pinoduk basdang ro
Habang ishnai ga yeng ni da day ban pelan ga de men shushna la ka shna tang balayo ga yeng nang de men pelan pan mar ga de yeng ka bang ishong isa ga de yeng ka ba ayeng i ka thia ka dem ga jing shingan ga jing sumar su kher yeng de ban like na ki nu gi jing men sao ban like na ga nu ka jing pang jing hitom ba ko ta ter ter Tiang ni deban pelan bahaya ke yeng jongi kenang ba ada ka long ka barit ru lada ka amlong kata ka yeng paki dulan ru lekan long ka ba iternat ka ba sternat mangin syongin sa bat ka ba ayengi ya ka jingdon kam jongi barok hoy te ka e ka badan kam ban pelan space utilization kumno ban penan kam ya ka jaka namar ba kantam hakan ni ka por jongi nenta ka jaka ka long ka ba kimba ne ka jaka ka long ka ba kimba ngim pahu ya ka jaka tingi deban penan kam haya ka jaka kenang ba kanom long ka ba kabalut put lane waste sleeping cooking ipe dan kampet nyen pedro ke jaka hangno bandai ka kamra thia hangno ka dai kamra shet hangno jaka shamkai bar hangno ka jaka banne chaba lane jaka pankhana ventilation and lighting ventilation and lighting tingi hapan pet bahaya kini kijing khang yit nang ta kini ki skylight pun ta ter nang ba nginom shong ha ka yeng ka badum dan ha ka yeng ka bom dan light water supply and sanitation proper drainage and waste disposal tingi de man pet ru ken baka ngi de man yo ka ka ba khoi ban bam bandi nang taru sanitation bat kini ki ai ki jaklia bakin tuit kin numdai ban tuit shadwar ying ki briu lani sha surok ade ki de ban tuit sha jaka ba ki de ban ba kin num pen jabo lani kin num pen thut ya ka im lang sa lang Safety measures, fire exit, secure doors, windows, non-slippery flooring. Tingi deman pedro yaki ki safety measures na do bang isnai ka yeng ngi deman ped ken ka yeng kam dai ban long ka ba wan ra ya ka jing man sao ngi deman ped kum no ban bo ki light ban kam nang ta ba da ka jing khang yit bat kum ju ru bangin ped ya ka madan bakan nom long uh, bakan nom long ka ba betut krang ba ngin light na ka jing man sao. The housing standards kamu kata ka standard kuk bangin shnaya ki ying ki samjongi the minimum of 100 square feet per person for healthy living la kumno ngidon kamshi square feet na menta iwe ibriu ban shnaya ki ying ban yo ya kata ka ying kana ka jaka ka ba kot pakia proper ceiling height and window placement for ventilation kan mau biang bangin shnaya ki bangin pet ki samjongi bakin long ki ba biam kan ka jingjrong kum juru ban bu ya kumno ban bu ya kita ki ventilation lani ki jaka ban rung ka light dan ban rung ka air use durable and non toxic construction materials tengi de ban kan mau ru bakini ki materials ki bang shna ki yeng jongi ki de ban long ki bom de ki balong toxic lani ki badon bi namar kata kala ban kata ya ka jin kwat jin kia jongi baro shirta interior design and decoration Abo ang interior design kada kajing pin iternat ya ka yeng hapo bat kum juru ya ki decoration telada don kajing iternat ya ka yeng isternat ban syong ipe jikir ngilong relax na tang syurung hapo yeng maka yeng ka khoj ka pli ka iternat ka khoj ne ka iternat ka rong ro ka iternat ki don ki painting kum ta ter isternat ngilong relax te kata kawan ra yangi ya ka jingko jingkiaro focus on comfort functionality and aesthetics Use furniture and decor suited to room size and purpose. Avoid clutter and ensure easy maintenance. Te ngi day man focus on comfort ng ang iping pet ya ka ega ba ay ya kata ka comfort lan ka jing sngot tenat yangi ngi sngo ban long relax sabang ipet ngi long relax ngi sngot tenat mdai ka ba pen pra ya ka jing mut jing prakat lan ni ka ba pen tight ban pet yangi environmental concerns. Tengi hapro habang isnai ke yeng jungi ngi dewan pejru yaka environment jungi lane yaka neka surrounding jungi promote eco-friendly practices. Tengi deban kan mau ban promote eco-friendly kamut bangin long paralok ken bangin ngin snai ke yeng kasem jungi ka balong paralok bat ki klau ki tap bat ke jing long ka but ke e baro ka badon ha kamarian kum ka rain water harvesting solar energy recycling tem day man shubret pathar kini ki mar ki mata ki bang kini ki dibrix ni ki tu ki tiar jot tiar patient ni sa ini ban penan kam bahaya ki wat kum bu bahaya ki lum bahaya ki kum juru ni ban pet kum kini ki water rain water harvesting mangin nom pen le no e ya ka khantam ka slap bangin harvest yaki lane bangin lum yaki bangin penan kam yaki tingin nom apro tangkani ka boarding ka bawan
naka dai tong ngin penon kam rungin ya ka jing klit jong kasngi ngin penon kam yaki ban penon kam kum ya ka light bat kum no ngin recycle yaki tiar kitar jongi ya ka bat kum juru ya ka ya ka electricity. Avoid harmful materials like plastics and non biodegradated non biodegraded substances. Te ngin persangkat bala kaperkai plastik minta plastik use and throw. Penon kam bat bread no. Te kani kadai ka culture jongi bat kani ka culture jongi penyap no ya ka kendau ka penyap no ya kata ka jing ya tip lam ne ngi bam ngi bread ngi ang tu ngim tip ka ya chano kitip ne emba ka plastik kam hadu sun spa under spots nem ka sa hapo kendau bat ka penlong bi ya ka kendau tela da ka kendau jongi ka yo tang da ka bi sudah kumno kan ai ya kita ki jimbam ke bat ngi don kam kumno kan ai ya kal air ka ba ngi don kam tengi deban long kita ki briu ki balong conscious bat ki belong aware, bat ki belong eco friendly naman ngimle yano ngile hiya lagi. Challenges in housing. Kini kijing kidon ru kijing haba ngishna lanengi ngishna bat ni maintain ya ki yang kisam jami. Urbanization, overcrowding, slums, inefficient facilities. Te hapo khantam hapo sorne kajing bun briu palat nang ta kidon kini ki slums sebab kini ki briu ki bom don jaka puta ki briu ki ba poi nang no ki imang tu hapo jaka japo jaka nyut kunta terter batru kidon kita ki insufficient facilities kemot kita kijing don kam jungi kimbiang rural areas pat hakinong kendong jungi poor infrastructure, lack of proper materials, limited awareness. Kaya jungi hapo nong kendong kadai bang ngim don pisa ban shnaya ki kiying pakidulan ki babiang ki babha but we lack proper materials kitiar kitar ngim don kita kitiar ke babiang bat kumju le sing ala ban ong ba kadondro ke jing duna ha jing sungtu lani ha planning lani ha jing i chngai nang ta limited awareness kamot ngim don than kataka jingnang jingtip kumno bangin shna ki yeng ki sem jungi ki bakot bakia bat kham tam kumno bangin sumar sukhari ki bangin pen internet bat khoi ki te mentang ki donru ban solve ya kan ka problem ka government ka persyang ikat bala ban ay ki scheme sila ki tip ki don kini ki PMAY kita ki Pradhan Menteri Awas Yojana ne kini ki yeng ki ba ki ka government ka shay ay man daw sinami ki brio ki ba duk ka shay ay jingerap lang ba ki rang ba shnong haman la ki shnong ka government ka shay persyang ban support lane ban ay ki yeng ki babiang ya ki brio bakin shna bat kumjuru bakin yo sa hanta te kani kadai ka chapter ngila poi ha ka bukun bat ya pipat kadai ka kamram bakin sedang bakin le ka kam jangpi ku mang shadong ikan mau kataka hukum shnai ka yeng kasam nang taban kumno ban mintinya ka kumno ban pen internet ya ka bat kumno ru bang ngin penon kam ya ka ke bangi don bat ka bangi yo omba kan dai ka yeng kasam ka ba kadai ka bahe lane ka pakidulan do kata-kata langi don ke jing kasam ka desubu bedan tang shikamrar kumno bangin pungkut ki kumno bangin sumar bahaya ki kumno bangin bu bahaya ki tiar kitar ban internet ki painting ki decorations bar kumta ter kini bero kidan kam na ka benta ka jing kasam bangin yo ta ka healthy living healthy lifestyle te khna be ye kala poisha ka bakut hakan ya kan ni ka video but sa sisien ngatum tubiang lada pimpat subscribe le na kundihi but snap ikitu ki video ki bala shakmat ki balang ada upload but what let ba pinle ika kamram jongpi de mentah hakum nihi sa ngai no ya kini video hang ni but min saya shembiang haka waipat ka video bless you